Ju dei ban bam ïa ka pisa kiwei. Bakla teng teng ki briew ki ai pisa tam ïa phi ruh em, pynphai noh. Long hok. Teng teng ki wan ki test ruh ka jingim ka jong phi. Lada phi beit ïa ka pisa tyngka kan wan da kawei pat. Namar ba u Joseph u hok palat ka wan sa da kawei pat ka jingbrai. Mano ba test ïa u, ka dei ka tnga ka jong u Potiphar hi. U teng teng u dang trei kam bun kam, lehse ka wan nadien ka kdup ïa Joseph. Joseph, mano ta? Hai, malik, tad malik. Kong, balei phi leh ne? Joseph. You're so handsome, man. Joseph, don tnga. Ile, mem du tnga hi ni. Yo, you are. Phet beit bun bun sien, ym dei sien, bun bun sien. Halas. U don tang ma u bad kane ka briew. Bad kane ka briew em. Ngam tip shuh trai ka la lait jaiñ ne. Joseph, u her ïap nangta. Kane ka briew ka bat ïa ka jaiñ jong Joseph. Joseph, u mih shabar u. La tynjuh ïa u pat sa da kaei, ka brai.